nga aingu yo blai sach sin pat nga yo biang ban tho ye ni jing tho bat nga nge ki wei kin yo jing ker khu naw blai nga don hang ne ban pan pau ye tin u blai ye phi ki ba pe bat ki ba pule ye ka ne ka jing tho wala da ngila long kristan henry don ka bangis ngau thu bakla wala da ngila pule ye ki kentin ki bo Jesus Christ u hikai yangi bun sin don ki ba duai ban pan map no blai ki jing duai jungki don ka ba kila duai kila pan no blai da ki bun snam henry ki klem yo ye ka jubab ye kata ka ba ki pan no blai bat kata ka dei ka jing pan map naw blai balai ba phimyo balai jubab bat kalong ru ka ba bakla ka rukom pan naw blai bat kumno phi bakla tongin pe na ka gospel Matthew lanong ka ban reu dkhot ka ba khat ar ka ba Jesus Christ u hikai ya ka rukom duai kumno ngin duai tongin pule to map ro yangi ye ki ringkang jungi kumbang ngiru ngi map yang ki bale sneu yangi kene ka rukom duai ka badei ka ba Jesus Christ u hikai dei hang ne phi bakla ban duai kam ya hap ka jingkhot karpat jung phi shaw blai phi ong to map i ki ringkang jungi phi pan map naw blai henry phi klem map pat i ki breu ha ka jing im jung phi baman ka sngi bat phi ong kumbang ngiru ngi map ya ki bale sneu yangi phi pan map naw blai kat mama phi pat phimla pan map ya kita ki bale sneu yu phi don ki basyun ya phi phim map yaki henry phi shun kalai ki don ki bakran ben ya phi phimla ban map henry phi kran ben kalai ki don ki bale sneu ya phi sneu kalai ki phimla ban map yaki don nap deng jong phi phim map shu hadu da phiap kane ken ke jing bakla ye wei pe wei wala da phil along kristan phiam ha ka por badwai phi khot karpat shaw play phi tista ban le jing sem henry ke jing long kristan kam ya hap bat ke jing hikai Jesus Christ balai phimla ban map shu yaki balai phi phai ke liang ya ki bakran ben ye phi balai phi pen phai da ka basneu ya ka basneu phim kan mau mano bala map ye phi phim tip karam ka ba phikit la dep siu na ka banta jong phi phim tip la weng ye ka jinglong rao jong phi phim tip la plai lu ye phi to kan mau lok ba i ye ki pop jong phi la map da ka jing jaw snam Jesus Christ la sa ye ki pop jong phi te balai ken phim la ban map pat ye ki wei hakano ka rukom phi kermen ba phio lej benang lada phimla ban map shu bat no kata ka jing kermen jong phi kalong ka bale no e bat phim poi da lele namar ublei uba phi shakri udei ublei ka jing map nga ai man sim phi wei pi wei to map no yo don ki ba phi athut ye wet phimla shu ban ya map to ya map no to ya suk no kumba ublei ulong ublei ka jing so lada phi sngo thu ye ka jing map kan ya rap ye phi ba phin yai bat une ublei bat ublei un ai shisha ye kata ka ba phi pan namar usngau bha e ya phi yai no nang ne shakmat pan map no bat ya map no to dap da ka jing e namar ublei ulong ka jing e ya kita ki ba sneu ye phi lada phi kan mau u Jesu wong to map na ba kim tip ya ka ei ka ba ki le but ya ka nuk sa ba bha u Jesus Christ de hang ta blei un chiam sngam ha ye phi bat un don rengkat bat phi bat un jubab ya ka ei ka ba phi pan ka buram shublei ngai khublei shibun ye phi iwei pe wei amen